Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing dheng kali bajan man lakasngi nadu kapor khandai baje jan me chaneng hagi benta jong kasurok ba National Highway 6 kata nadu kithan khatlai mer ter shadu shajaraban kalakta jur shikadai ki pai ba nong let nong wan leng ba kan di kasurong kadau bakong san bala penlong ya kan di kajing dheng kali kadai namar kajing talasi trok jong ki pulet ka Assam leng ba ka Jorabat Police Outpost kata hadian bala pelat kanu entry Bandrung Syakajala Assam. Namar kajing sakut daki kenta hakite ki benta jong kasurong. Kidan ru ki bamban se ban habyat khongpong. Nakabajuyat kata banyat da kasurok jong kaliang ka bomday lani ka rong sign. Tang banlat nakate kajing syak dheng kali. Kababu jeng maru ikinong let nong wan bat nong nyak kali ru kumjo. Hadin kajing yok jeng tip nakajing ut jeng nam jong ki pat bat nong let nong wan. Kinong thok khubor karib hoy. Henen kasngi kilahiar syakate ka jaka batlap markhmat ya kajing dheng kali ka bashir khay. Tang nakadaw jong kate ke jinglek ki pulet ka Assam. Haba persang wat jeng tep na ki pulet ka Assam. Halor ka ka nongrem ka balapen long yiki bantalasi. Henry ki kren penban de ki ktien ki bakhor. Badong baki haban pendep yala ka kamram. Kumbala batha de ki he officer ki jongki. Kani ka jeng dheng kali kalak tak jor khamtam yiki tu ki breu ki bapang basitam. Ki badan kam ban poi kerki syaki jaka ai jeng sumar. Batru kitu ki bayabe ban poi syakat lengsun, batru kitu ki batmu ban let leng bakarel. Kumta na kalyang ki pat ba nong let nong wan, ki bala bitar halor kani ka jing dheng kali ka baman la kamin, ki kentu ki artli ki sorkar jong ka Meghalaya bat Assam, baki day ban penbet nok mardor, na baka ni ka jaka ka day ka badang hap harib hoy. Batru kumno ki te ki pulet Assam ki dan hok bantu kelar, bat pen selang ki pat ba nong let nong wan.